Sngap ka donun Bethlehem o Giêsu đã ka jing in ka khot la ki khu rồi kai pi na nga ba nga long ba jam no nga long ru ba snow ri ka donu Jingpule ni kitab JINGRWAI BYNNIAW kalenong ka baar kadukhat baar shipo hadu khat sao khat pra hadu pakhat khandai utrai la penjot klem isnai ki jaka shong ujakom haga jingbitar jong ula pen prai ka kut jong ka khon ka juda ula pelem hadu madan da ka jingja burome ki ma badya kinok sanshar jongka kiteman kisan ka khon ka sian kisong temblung haka kendau kila ber da pom pom yala ki khli bat ki phong ki jan berni thei samla ka Jerusalem ladem po mo sha kendau ki khmat jonga kila ring swai namar bayam kamen sim jonga ka kende ka donut jonga ka tlor susi namar ka jingjot jong pa jonga namar ba ki khunlong bat ki badang bun ki yap ler hakilenti ba kasnong kilanyar halaki kimi hae ukpu bat kawan katba kiap ler kum ki briu ki ba mensaw hakilen tiba kasnong katba ki the yala ke jing im hakashadem ki kimi jongki kum e ngan ong ye phi bat e ngan yan jore phi kokon kan thai Jerusalem bat no ngan panisri me phi bat ngan dup pentengan ye phi ko thai samla ka sion namba ka jingjot jong phi lakat ka duriau mano bala man pan bha byang e phi kinong i thu lupa jong phi geliu i namar jong phi ka jing i pau bathap bat basukor kem shem pan pau i ka jing boman jong phi bandu pan bet bandu pan bha byang e phi henre gela pan pau ha phi ki jing e thu lupa ki bathap bat ki bayalam bakala to kang teng e hau trai to ut ka khon kan thei ka sian ai ki umat kin tuj kum ka kshat bat ka sngi bat miet wat sange bat wat pen sange igi khmat jompi to yang jot bat to ka ang man miet habas dang ki jing am miet to the ela ka donut kum ka ha khmat utrai ra jot ela ki kti shau na ka banta ka jing em ki khon ki kti jompi ki bathia yam tersau haman laki lat ki dong kaktien jong utrai Jingpule na gospel kat kum LUKAS kalenong ka baar kadekhat basa phuai hadu basan phuai man lakas nem ki kimi pau Jisu kila yalej sa Jerusalem nagbanta ka sngi khawai paskha habau Jisu ladap khat ars nem karta kila lej sa ka sngi khawai kumba julong ka dustur enda kis sngi khawai kila dem nan ba kila lej phaino khna Jisu la sa ha Jerusalem barki kimi pau chung u kim sim tep yakani kila nang tharai budon bat ki bayalej yawan lang kumta kila ya lenti baro sisni bat kilawat yu pedang kikur bat kilong habakim lap yu
kila lek pai shud Jerusalem banwat eu tang hadien lai sngi kila lap eu ha ka tempel bo syong ha padeng kinu hikai usngap eki badukuli jingkli eki baro ke bayo sngew eu kila lengok ngan ya ke jing start badia ka jubab jemu kimi ki pa kila sngew phla haba kilo i eu bat ka kemi kala ong ha u balai khun phila le kumne yangi pa jong pi bat mangai lawat ya pi da ka bakuslai ula jubab eki balai pi awat yanga phim tip mo bangadai bandon hakaying kupa jonga ki pat kim shim la sutho e ka baw la kran haki jisu la lek phai bat ki shanazarat bat ulayai kongo eki ka kemi jungu kala bu jingkan mau eki ne ki e baro the gospel jong trai Amen.